Hennen kasngi ka khandai terek unailar ki Polit Kalaban Police Station klio ban kamno yo voice nar nong to bertep kerteng umnabin sunar basong basa halawa lumparing shilong kajing yo kam jing ki Polit yo news na nong to bodai barjala kalong hadien baki ba kila ujor halor kajing ja kitiar gitar bar kapisa na ki babon ki yengsa akane kathan hadin kajing yo apdang yang ni jung ujor ki Polit kila pan upsrep bat palong kajing thuat ke bajor hakani kathan bat khaddo khatwai hennen kasngi klio ban kamno yo neurunar katbaw dang thmu bandrong bat to na kawai ka yeng wai ne kirang ba nong ilam snong jong ni kathan ba one board kharkam ni habai karen ba ka kunhon jong ka batu CTV ulai tho ba ka ni jing ja sha to kala ja manta lakat to kat ne por komta halo ka ni jing yo kam ki Polit yaw ni nong to na kalyang chu ulai khoblai kerpang ikatnal Polit ka bal tre shitom ban thwat bat yo kam yaw ni snar hagaju ko pon akalyang ka kunhon jungi habai karen ba SP crime uba Vivek em ulai tho ba naben sunar udai wai ni kirunar ubal jusha kam teng labon sien hagi Polit yo balapan ngat ru hagi pobon ki case jungi kam to ba pher men kane raja kane ki jingja ka raja mentala sitio ndrei menta dang lap yu nong to da ka bang gamla ban mudur bat menta da ka jing men ka bakrao ba ni kum kisnong kumi kini je breu ngala simi ka dress bat ka yu tu nu breu hey usong hey sa bat hakano ki ka bosa in sa pha ki siti jau ramba snong baki bo usong sa klang ba makir kin sim ga jing kanong ka jing ke tre na mataban le ye ka beron kam kumi gini jai breu deben wang sik sundan deben rat ding khong ki ni ki nong tu nong thim bawan penwit po sinong po thau penwit ya ka du thia ka du dem brosimet ngin hap up nong to up gi nong grius neu daksnong ban thia ban dem nu yim don porsu bat ka kam ka jam nu ngiladu iki kam ki jam tang ban up iki ni grius neu Nabin sunaru dei history shita la don kti case puncha la sha kem puncha hagni kenti te long involved bun hagi case burglary hagi thain na ban keleng sadar ban kra benja te gidong jing subaru ko desiu don kti ka do kali ru kata ngin dam toknya ban kaba tikna akre kaba untuk niki mobile batteries asora kaba open hub ya ID chung ka driving license chung te ya kata na tikna udah tinta te kin idak beteng ka cinta ken nong le tang kalaban ta asim ka city kalaban rapun ngat kies bagudi 457380 kerika kawide baka kam tu kaptien ta tete hin na peki kies te